Hello, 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 hello. Te hello paralok baroh khoit, te hooid mynta ka sngi mo, ngan pyntip ïa phi shuwa ba kumno ban apply ïa uta u V-Badge napoh ka YouTube Partner Program. Te hooid, ha ka jingshisha nga la dep ban upload ïa kane ka video ha kane kawei ka channel thymmai mo. Te sa check ka link bad ngan sa buh hapoh description lane hapoh ka comment box. Te namar ba balei nga upload ïa kane ka video ha kane kawei ka channel, namar kane ka la long kam ym long shuh mo, ka la wan restrict mut ïa kane ka channel jong nga. Te ngan ong ban share ba ngan sdang ban shna thymmai lane ban upload thymmai noh ïa ka video ha kato kawei ka channel. Te hooid, sngewbha ïa ai ka jingsupport lang ïa nga mo. Kumba phi ïa support ïa kane ka channel, te sngewbha wat ym ïa khapnap re, te sngewbha sa ïa like, share, comment bad sa ïa subscribe. Namar ba nga hikai ym te mo ba nga ong ba nga la ïoh mo. Te hynrei nga shu hikai ïa phi ba kumno ban apply ïa uta u V-Badge. Ym dei re ba nga hikai ba nga ong kumno ban ïoh mo. Hooid phi lah ban ïoh ynda phi la dap 1 lak subscriber lane 5 lak ki follower hapoh Instagram lane kumta ter ter hapoh Twitter mo. Te hooid sngewbha lada phi kwah ban tip ïa kane te sngewbha sa ïa leit check khnang khnang. Te ka video tang kane te hooid tang kumne hi ngan pynkut noh. Te sa ïashem pat ha ka next video mo.